Hari ni ke por pat ngakwa ban yekren bat pi. Sepang kawai ke subject na ke tin ke jong blai ke subject ke ba ke tin jong blai ka ban bagata ka long sepang ke jinget. Ke jinget. Haba ong ke jinget ke dai ke. Hebrew ke lenong ke bakat wei ke dekat ke baneng kong ke ong. Te ke jinget ke long kata ke jing ngos kem ya kita ki ke bangingi kermen. Kata ke jing tenjo ya ki bam yoi. Ke jinget kalong kataken kabangi ngos kem ha kataki ke bangi kermen. Pi kermen iu ha ke jing ke jong fi. Pi ngos kem em ha kata ka ba pi kermen. Ngako abnong fi la da pi tip ya ke tin ke jong blai. To kermen ha ke tin ke jong blai. To kermen ha kita ken ke jing kular ke jong. To kermen ken ha kata ke ba ula klei na kamenta jong fi. Ke tin ke jong blai na do Genesis do kitab jing pen pau. Kadang shibon ya kabau blay ulah keren. Kadang shibon ya kabau blay kan ulah kular na mata ka jing ke jong fi. Tadeng ta hatu pis ngos kam em hakata ka ba pi kermen. Bon sin nga jukli ka ni nga jukli nga ong hatu fi ngai em la ni hatu fi kermen em la da fi yap menta. Shaifin poi. Ka ngi pop palat ngim tip shai bangin poi. Ngam film kermen ya kata ka beneng ho ngi kermen hi tang bangim ngau tikinapat bangin yo ya ka beneng. Ko abnong fi. Kajing kermen ka jungi hau Jesus Christ kam dai kata ka balong sanpo ni shiteng shipawa. Kajing kermen ka jungi hau ka long be chispa na chispa. Dai hang ta ba ktin jiblai gong kajinget ka dai kajing ngos kam ha kata ka bangingi kermen. Kajing ngos kam ha kata ka bangi kermen. Ba ktin jiblai ka ong be sukken kita ki banget. Sukken kita ki banget. Wala da kimpat yo ikan. Mu Jesu Ukren yo Thomas ong suk kita ken ki banget. Wala da kimpat yo i. Nga kwa abnong ifi ka nagasngi, nga nget ba pimpat yo i ka beneng. To nget ba pi pinyo e ka beneng. Nget ya ka e ka bo trao la le ka jing im ka jong fi. Nget ya ka ta ka jing siu spa, nget ya ka ta ka jing siu dar, ka bo trao la siu nam ta ka jing im ka jong fi. Nget ba utrai ula mahap ya fi. Nget ba pi day utaken uba i jong utrai. Nget ba ya pi utrai ubo neng kong haga taka jing im ga jong o. Utrai ubo neng kong ya pi. Hakamat jong o ken. Ba pi day uba kodor. Pi day uba neng kong ga jing im ga jong o. Nget. Filalet nang ni. Pinyo ya ka taka yeng ka babam jikot. Kaktin ka jong utrai kong. Wat ki kuslay na ka donut jong fi. Henry to nget. How blay to nget hangaru. Nget. Om baga yeng pa jong adon shibun ki pulit jong ne lam da gum tang ong api ngan lech man pen krek ke chaka fi bandang la dep man pen krek ye kan ke chaka ngan sawan shao yo pi bahaga ta ke chaka ka bangang adon pi ru pin dan ta pinget ya me kata kting juble yonis lai khat reu ong na bau bleu e kata ke pertheu it no au khon ba khamroi bo we u banget hau onam jat sho henry nyo ke jing em bom jikot hato pinget em ya ka e ka ba kting juble ka ong Tinget em ya ka Jesu kular. Kajinget ka kata ka ngos kem hagata ka ba pipi kermen. Tadehing ta ngos kem hagata ka ba pipi kermen. Maka jing kermen ka jong fi kanom long ka ba thala thalen. Kanom long ka balenai, kanom long ka ba kamkai. Na Maria kata ka ba pipi kermen kat kum ka ktin ka jong blai, kat kum ka jing kular ka jong o. Pinyo diang ken ya kata. Ba ktin jublai kong kajinget. Kadai kata ken. Ka ba tenju ya kata ki bam yo i. Katenju ia kata ke iki bam yui. Ngim padi i ka beneng. Henry nginget ba ka beneng ka dan. Ngim padi i ka dujok. Henry nginget ba ka dujok ka dan. Ka jing tenju ia kata ke iki papat yui. Hatu pinget em ia ka e ka bo blai lo kular na ka jing im ka jong fi. Pinget em nganget la da ki jing khang ka jing im ka jong fi. Nganget la jing ki wan. Haba kita ki erlang tri ki shot ifi na ka mon na ka diang. Pi sngo bo pimpoi si sho. Pi sngo bi sakut sa haju shaju. Hantu pinget em bapin lat na kata. Hatu pinget em bahagawai ka sngi. Pinyo diang ya ka jing sok. Bahagawai ka sngi pinyo diang ya ka jing kemen. Bapinget em bakata ka num slam sho. Utrai. Unle ki kamba nam ta ka jing im ka jong fi. Fila jinjar baru askat ta pinget em. Bangani ki jinjar kan lej no. Utrai un ai fi ka jing sok. Utrai un ai fi ka jing kemen. Utrai un pentmai ka jing im ka jong fi. Un pentmai ka yo ka kot ka jong fi. Un pentmai ya ka ta ka jing la ka jong fi. Ba de ke ba pi le un pen thamai om da ka bor ka jong fi om da ka but ka jong fi
Hendrai dah kabor ke jong dong men sim jong kan. Haleluya. Tau nget agan ke sngi. Jisu lo ong ka Martha. Yohanes lo makat wei dekat pasal pau ong. Lada phala ban nget pan yu i ka boram ke jong blai. Ngam shim lo ong pa lada pan nget pan yu i ka boram ke jong blai. Jisu ong ka Martha. Lada pan nget pan yu i ka boram ke jong blai. Lada fi nget pan yu i ka boram ke jong blai. Ka boram bakat ka boram. Utrai un ai kata ka boram ke jong hafi. Utrai un the hafi. Ya kata ka buram ke jong ma pinyo i ka buram ba dashisha habo trai ong ya kani nagabanta ka Martha kada yo i ba ka perthai kada i kita gi dan lang tagi i bau Jisu pun mi pat yo Lazarus na ka bayap lapen pau ya kata ka buram ka jong trai hau Lazarus ngine duai kani ka por menta trai ni ka por ngawana kmat jome ba ngada nget te trai men pen pau la jong ka buram ka jome abang ni ki khon ki jome ki nget ha me ko trai ngadwai ngada ker khu ablai men pen slek de ka bor umen sim ba khoi men pen slek de ka ding ka jome ko trai bagi ni ki khon ki nget ba trai ki ras ngos kamro ha ta ka bagi kirmen ba ra tunju ekiro ki nget aga ta ki jing tunju ya ka ta ki ek ba kim pat yo i ki nget ko trai ba ka dan ka jing penem ki nget ba me dan ablai ki nget ba ka dan ka beneng ba ka dan ko trai ka ta ka jing pun kesan ka dan ka nong ya ki taken ki bayai ne hame bakin nget te try hallelujah ngadwai nga aingo ime ko pa bagini ki khon ki nget kin yo diang ko try hallelujah ya kata ka nong baki ki nget ime ko try ka tin ke jome ko ngablai klem ke jinget ni la mun pen so bahai me try bara uta wan o un nget bo blai udan baru ba ai nong ken ye kita ki bawat yo hallelujah fi yo e ka nong ha ne ka sngi na mar fi wat yo blai fi wat ye ka tin fi nget ya ka tin fi yo ye ka nong hallelujah ngadwai ka khoi fi ka ne ka sngi o traule iki kamba aga jem ke jong fi hallelujah na maro fi langet fini i ke boram ke jong blai haga jem ke jong fi hallelujah haga tengu Jesus ngadwai aingo amen amen na maro fi langet fini i ke boram ke jong blai nget nado khendo fini i ke boram ke jong blai ndalalet nang ni fini i ke boram ke jong blai ka ba pimpat ju i menoro hallelujah train ke khoi fi plan phone ke ni ki number fi da ban wan se ni ke jakaro hang ni ha apa nong thamai nong kriam Lalu sengi baru sesak janji kata yo, ni dan hang ni abanya, ya keren bat fi, abanya selok bat fi. Kublai shibun dengan saya kenduk pat. Amen.